San ngut ki briew ki la kempang prie pynhiar bad shit met kaba jur hadien ba ki la bam ïa u tied khlaw. Kitei ki san ngut ki dei kiba na ka shnong Saiden, Ri Bhoi District, kiba sah ha ka dong Nongkyndang, kaba kitei baroh san ngut ki dei na kajuh ka longïing kiba kynthup naduh ka kmie lem bad saw ngut ki khun. Katkum ba la ïoh lum jingtip, la ïathuh ba kane ka jingjia ka la jia ha ka 2 tarik u Jylliew 2024, ha ki por kumba 9 baje janmiet eiei, ha kaba kitei ki shi kmie shi khun ki dang bam ja miet da u tied khlaw ba la kheit na kawei ka khlaw kaba don ha ka thaiñ Umran, Ri Bhoi District. Bad hadien ba ki la dep ban bam ja miet hadien katto katne por, kata ha ka por 10 baje eiei, ki la sdang khie pang uwei hadien uwei pat. Ki la ïa kempang syndon ba la pynkit ïa ki sha ka jaka sumar ha Nongpoh Civil Hospital bad ha Bethany Hospital. Ka por shiteng 2 baje te bam, la bam ja. Te bam pat lei lei re tu por. Tu sdang sha hynmen shynrang. Tu 8 baje la sdang tlot hynmen shynrang. 10 baje ki la ïalam ïa hynmen shynrang shapoh Civil shane, lang i mei para. Tu ngar 12 baje re jong, nga sdang wan prie, sdang ïoh, haduh mynstep ïoh thiah re. Tu tlot, thiah ïing. Shaw jong hynmen ar kmie ïing tu, ba hospital. Ba khan drip khan plan. Mrad nang no? Mrad nang khlaw. Khlaw mrad. First time nang bam tar.